Kani gari ka kut aphira karinsan ji shakri ktien jong U Blei nyang U Blei bangila ban shakri shafi baroh kibadan keleng ke jaka kibahajan bagi basya jangai dan pring joping ila ye itu dan pring joping impat shimla itu setiabat ngakerkhui pi baroh hakekerdeng ke U Trai Jesus Christ nyang U Blei bangiyo anigalat ban shakri bat uni usnam nila sedang ye kawai ka jing shakri ka bangi walam ya ki khubor jing jaka portai ki beron diesno bat ka jingkiewdor ka ktien ka jong U Blei ya ka bangi ai kerteng ka taïew ha ka jingkiewdor henrengen penkelano e kani sha ka jingkiewdor ha ka taïew hasha bangin wanra iki katu kani ka jingja ka portai kiberan diesno bar ke jingkiewdor ka ktien ke jong U Blei ngan puli negara ke jroi sam ka balai kulai ki khot khmih ter U Trai U khmih na bneng haleluya ïohi U khun bynriew baroh mdan kanu ke jaka bagi khmat U Trai kimla ban ksamleng ba ban ïohi U khun bynriew baroh beran keleng be perthai kalaban long ke jaka ke bedum kalaban long ki krem ki kro kalaban long ki kamera bamla ban ïohi henrei ki khmat U Trai kilaban ksam ling baban ïohi naga jaga shong jungu khmih ya baroh ki basyong ga khyndew haleluya mau ken ba thaw doria ki dohnud jaki baroh uba pyrkhat iki kam jaki baroh iki kam jompi jangau pyrkhat U Trai omdan syiem uba lait daga jingbun paidïapom daga jingbun ki bor sipai ki pom omdan ki balait radbah ïohlait daga bajur ke jingkhlaiñ jingkhlaiñ ru mla ban ïohlait daga jingkhlaiñ kulai ulong bathala balong ke jada lemni perlait ya unu ru daga borba jongu ke jingkhlaiñ ki pom ki yale baroh kimla balong kalat jarap kinomla ban perlait karkum ke jitu ni nong sam khmih ka khman U Trai ka don hakita ka basyap tiang yo U Trai khmih da bneng baki khmat jongu ka khmat jong U Trai ka don hakita ka basyap tiang yo hakita ken ka kermen haka jing isen e ka jong tungin kermen haka jing isen e ka jong U Trai ya ka ban pelat ya ka ban syiem juga na ka jingïap bat ban sumar im ya ki aka nem sneo U Blei kerku bangi puli ya kani kabentana ke jroi sam tini pek katu kani ke jingja kiberan dia seno bar ke jingkiewdor ka ktien ke jong U Blei da ka bang in lait ban pek ning kong biang ke jingja ke bajah kari Israel ka balong ka baje jong ke jingkiewdor hau taïew ba ning kong jong usnem hagalai tarik ubanai January arjara pulai karan ka khubor ka balatho ka Times of Israel Hagabakini ki babat perking ke kaniam Jew ki lapan jimbit now Itamar Ben-Gvir u National Security Minister jongker Israel ki pan jimbit ban pelong jingkenya ulum maraya ulum kentang hakaba kadan ke temple jong Salman Minshwa ya kabala penjot no kadan ke temple balatedu serbabel kabala penjot no hakaba mata umdan temple satya hauni ulum kentang maraya but kini ki Orthodox Jew kilapan jimbet ban pelong jingkenya ho banai per em haga taïew kabakin rakhi ke jingkhlaiñ juga jinglait mendo snem la kumdo ke bamut ho banai April kani kan warra ke jekan a ke jele ke jingma lada kini ke sorka kan sya tamba kabangila ban ui burngut bernget kani ka sarkar kani ka ba kiba bun ki minister ki sarkar thma kidi kiba de ki Orthodox Jew kabangila ban ui ban sultu kidi kiba angnut ban tina ka temple ha Jerusalem nangta ban pinki emiki ki baroh ki bede bat ke jinget jongki inang epet
Shushu. Nanta kabadan jisno jede biang bat kari Israel kabaji jong jing'athuhlypa. Ngilawan ra hakene ka kun aphira yakini ki soskular yete jingsuk jong kari Israel bakiri bamarjan kum ke Egypt ke Jordan bat dang shem semarjarpo ka Abraham Accord bat nang taw slem balalino kadan ke jalang han negep jengini ki ri ke blaya soskular bakiri Israel kidan ke jikendu banang peniar shu banang penbah shu yakini ke jia day jonki bagi dang dep ke jalang mit khandai shpo tarik mento snemru kalalengkot Abu Dhabi bar ki penkre bandon se ke jalang ha Morocco kenika negep forum committee ka ki ong ma mit snem gidan ha negep ke jalang nanda dang shen gidan ha Rome bandon ni kenika global peace summit ban penia shu ya kenika soskular Abraham Accords banon ra ke babun kiri shakamit jonga jete jingso kaiñ kadon ke sno bat Daniel khnar fnyo kaba kan sapoi ke por hakaba usim bansawan ya uba lajutip ke jetulu pa ke Bible kumu Krislam ler kumu merat khla uban sawan ra ya ka soskular ban perskem ka soskular itu jingso hapreng ke perthai jo ke jekan a khamtam hapreng mi jo ke perthai kini ke jingja ke balanang yalam ban pendep ye ke jing'athuhlypa ka Christian ka U Trai nginang peit permane ke jingja ke bajar Israel ba kiri ba marjan na ka syarak juga jing'athuhlypa ka bolong ka Christian ka jong U Trai ngine peit ke per ke jingja ka bajah ka ri Iran ha ka Bible ka ri Iran latibe ka kum ka ri Persia menshua kadang ke jingpen ibor juga sarkar Iran ye kinong ye khi kabala sedang do banai September longumba karsan hajar kila syakem hagane ke jekhi bade ke hajar la set along la peniap ro ke babun ke bangim syiem la yo jingkhlaiñ ye ke jing syak peniap ye ke babun hagabagane ke sarkar ke keno ki kum kibra kumiti ki bnriew ke bele thma U Blei nagda la kem ki la sempat ki la set along ki la peniap ro ye ke babun dang khyndew singit kanika sarkar Iran kala peniap yau deputy minister berim deputy minister of defense berim ubakerteng Ali Reza Akbari ula syak peniap dakaba syak keno budi unong sentiat jong ke United Kingdom ula syak peniap une nanda shushu kanikeri Iran kala peniap ni ke babon ba dakaba phasi ki kadang dan du menta kesibun ke jia khun persha ngadang pai ke news ha ri Iran ka balang kesan ke roi step bah Iran kadang kari Bible kadang ke jingtrei U Blei kidan ki underground church henry menta ki babon ki liwat kim shania shu kini kini alam niam joki kim shania shu ke sarkar joki namar kala le ben pala haru kata kata yeki bar kini wa yarap nakini ki bnriew U Blei bat menta ke underground church Iran ki sedang banmi overground namar kadang ke jing dawa kadang ke jing donkam ya ke jing penime ke gospel kini ki bnriew kimyo jerap shu angu U Blei hapreng jong kini ke jing pen ibor ke sarkar Iran ni kinong yakhi persha kadang penman ke jingtrei ke U Blei hallelujah kadang ke jingki ke U Blei nangai peteng banduai nam de ke Iran bangini ke jingtrei ke radbah ke U Blei ni ke jaka preng ke jingki palo ke badon ke de ka Iran menta nang duai kini ki lanot ki bala syakem ki bala syak sempat ki bala syak set along ki bala syak pensaja bat ki bahinga sem jing ki bala dono oblon kta ki bikin phasho trai kin yo jing panem nandangi I shu ke jingja ki baja ha ka perthai ne pet ka ipar ke jingja akari Pakistan ke negeri ke dana ka khmih hausnem balali no ngela I ya ka hiran ka bala jah ka Israel ka ha ka bala di yu khausan spa tingka shikilo mende komni sa ko ipar ke ri ha Asia ka Pakistan ka ba marjan ba ke ri jungi ka dana pring ke jing'e karan ke jingkiewdor ki mar ki mata
kadang ka jing bom dan pisa kadang ka jingïap than pin pait na ka source telong khobor juga wayan news pin I kene dang khendet banai min shwa kadang ka jing shlai ka bla len shop ni gari 1,000 ki bri ka layap na ni ka jing shlai lai hajar san spa kila ja lai fulai million ki bri kila shakta lai pusau persen ki bri ki badan hapakistan ki dan hapo ulan juga jingdo hakani ka jing hiran menta hakani ka jing khlem ka yo ka kot long bau keu arfo kilo ladi hakador lai hajar tingka kani ka ri kila nang rung shika jingdum kadan hakat temir jong ka jing khlem kat kum ki telong khobor ka bangi puli kidan ki bri ki bayap harsurok Prime Minister jeni ka ri ulali wa jerap na Switzerland kadi kaweni ki ri ka ba judan ke jelang mana ke sene ka bangi sene kren shadin nang taw ni Prime Minister ulali Russia United Arab Emirates banwat jerap urang ba sipai ba thma Syed Asim Munir ulali Saudi Arabia bani kendu batu Crown Prince MBS Muhammad bin Salman bani kendu baru menta kani gari lo ang ba ka shu up banyo ji snai na ke International Monetary Fund kani kar kum ketelong khobor jik India Today ke Business Today kani gari Pakistan ke dana preng jong ke khmih preng juga sosat dwai namar ba ka balan kristan hari Pakistan ru ka khlan ba menta kedan shibun ki bri jong bale Pakistan dwai ba ka balan kan yang balong ke jinger khu ye kani gari Pakistan preng jong kani ka jing'e kaba kani gari kaya kendu yang inlet sha riuro naru snebeli no ubanai rempang arbsoteri ka sedang ke jing'atma juga Russia ya ke Ukraine la juang ba ke Ukraine ke de ka bread basket jong ke riuro ka shang jingba ke de ke jaga penmi keo ke de ke jaga supply jingba kidan sibun ke ba kaba kani ke Ukraine kalong ke jingger khu ke Europe nanda kani ke jaka ro bagidan sibon ki evangelical church ki balang ki bayalap ke gospel ba pa missionary ngai kendu iwe shakri U Trai iba nakari jangi ibadan menta she England yethu ba ki shakri U Trai ki missionary ki banaka frontier mission ki badan Ukraine po bersedang ka thma kadang sibun ke jinglai kamba ke jong trai ke jing ayada ke jong blei yakini ki missionary ki bri jong blei hakata ke ri pring ke thma kaba laya menta la jan kinjo shisnem Vladimir Putin juga Russia umpoi pyrkhat bagi ke thma kan shimpor hadukan negane hadukan ni teliki banai kadang ke jingkala perdet ke thma namar ka jingpenan kami ki drone technology ki balora jingjot naboro arliang la pendan kam de ka Ukraine ni ki drone nanda ka Russia ru ka lapan jarab negeri Iran ki drone bagara ka jingjulor hakin diat singi ngai ye we shipai Russia blarung kerthep aki thliu nala jakari ula sadiap ki ba bon ba ki shipai Ukraine kramji isnai layo khobor menta ka taïew badi ki hajar kinang Ukraine ki layap ka thain solidar krimina bagi ka jaka bagi khot ka bakhmut ka Russia ka layo kurup purai ka nongba solidar hapo jong ka thain donet kini karkum ka khobor ka bangayo na ka telegram jong u Amir Sarfati nanda shujo bitip hakini ki khindia sngi shugani ka news ba ka Ukraine ka kanun shbai ki pyrkhat menta ye ka jing wan hiar thma jong ka Russia na ka ri Belarus henrei kani ki pyrkhat dan khandiat kenta menta ngala yi ka news hakaba ka Russia ka siat ki namding na Belarus ba ka simen kong khyndew tuli kita ki jingpan hap bom kiba jur kila ha ki ba buntri ki nong ba jo Ukraine kala ran shbu ka jingjulor ba ka jingap brio kini ki khobo ki berang jashan pitip nem kani ka thma ka engineer war ka thma ka bala
thmulupa di bnriew kiba thmu ban penjot ye ke Europe ban pen dum ye ke Europe ban yalam ye ke Europe shaka por ke dum ngiran kam ban duai jor sho trai ba preng jong kini ke jing'e kini ke jeka thma ka gospel ke jo trai ke nya de ke bor kanan ke jingtrei ke radbah ke U Blei hagado ba Europe nanda shushu kini ke dong jesno bar ke jethulupa jo trai jesu pinyo sno ki thma ba ke jingpanai ki thma kanan ke jesno ka ban sealam shaka thma blei thulupa ru isikia lai pra le vukandai ngim ki singi jo ke jingpendep ye ke jethulupa jo ke ktien jo trai prabenget yang inwan shishu ke jingja kiba dang jas shen ba kiban dang jas shishu hagani ki singi ki bala depno kadan ke jing ai ma ka jing ai jing maham juga wal ban ka wal ban ka ong ba ka portei ke dan ha ka jing ma na ka jing sange kam na ka jing yar sipor ka yo ka kot hagani ki sinam ar jar fulai rusaw ïohlait kini kini ïohlait juga wal ban balik ïohlait na mar kini kidi kinong shna program thma he ka portei kyong ki riduk haga doba Afrika Sahara Desert kin shakhta ba kani kar kum ketelong khbona Indian Express poterik banai kalalingkot arajar ar fulai ka jirwat kan nangjur aji maham kani ka wal ban ya ka jinghiar ka yo ka kot nangta kani kalong kadi ka bala thmulupa ban penkre lenti ka rukam peniat pisa tingka ka bala tipkum ka CBDC Central Bank Digital Currency long ba kumba khnai % na kiri ka porthei kila tinju ye kani ka rukam peniat pisa tingka ka bathumai but khatwaitali kiri kila sedang ban penan kam ye ka CBDC Central Bank Digital Currency kani ka jing penkre hagi ba puli ka Bible ka jisno bar ka jiturpa ka Bible hakaba kan sadan ka por ka ba Muslim nang ne ka ba mla su ban yedi iban yetkhit lam dadan ne ka shap jum brat khla CBDC Central Bank Digital Currency kani ka jiso shisho bar ka jingja ka jing penkre nam dok to yo ban sawan haka khanrio do ar pautarik jong banai kalalengkot ar jar fulai kumba julong mangasnem ka World Economic Forum ka judan ke jalang ha Davos Switzerland menta kindan ke jalang hagani kitarik auto ban sawan kindai bani kendo ha Davos san phawar ngot ki khli nongalam jigiri kin yalum lang hangne san phawar ngot ki khli nongalam jigiri ka perthai nangta kumba san phunreu ngot ki menteri kiba bat iki kam plating ka finance minister kiri perthai kin yalum hangne khat khandai ngot ki governor ki central bank kinyalum hadabas life ngot ki menteri ka khai pateng nakalang ka perthai kin yalum hangne nanda ki he jo United Nation jo International Monetary Fund ka World Trade Organization kindai na preng ki life khandai ngot pa kin nangalam jo ki World Organization ki ban yalum hadabas long ba kamat yekren jo ki ka global agenda kamat ye keren jiki ke global agenda kabakin pen kre namda ini ki kharli ki banai ban penwandur hagani ke jalang kin penwandur ke global agenda kaban don jesno begini kharli ki banai kani karkum ke telong khubor ka baga pulin ka prophecy news watch kamat rekam global agenda nanda kharli ki banai on penandor ke jalang Davos hakani ki tarik khanreu do arfo jaga World Economic Forum kani ke jalum jugi khra pyrkhat ki pro jabe ki slam baiting ka ke parthai ki baladon ke jingtrei lang la slam ba ki ba plan ye ke new world order ka agenda ka ban pendek papo arjar laipo prabenget nidan ki jing pendek set ke jitulpa juga ktien ke U Trai kini ki katu kani ke jingja ki baja hagani ke tayo ke berdisno bat ke jitulpa ke Bible
ki thma ke jikara thma ke jinghiran ke jingkhlaiñ ke yok ke kot ke jingkiewdor ki mar ki mata ke jingthulupa ne ke World Bank kini tulupa ki balai ki tulupa namar ki diki lapan kre lupa maki namar ki ko aban pentulun state banyalam state ke berthai shaka matrikam ke jongki ke banwara tanggawi gurkom sensyar ke wai gurkom peniai pisa tingka barkum ter ini ke berthai hasyaban penkut prabengai ini awan kendiat aga jalami khalaya jingi ri India ke jingi ka jalami khalaya jingi menta gadan ka jingpen kre ke election bagini ka election ke jalami khalaya menta ka election ka ba khamper ka ba kham khla kadan ka jingkiewin kadan ka jingkhlaiñ ko komire election menta nang ta kadan ka jing pendan kam sibun ba ki but ki bor pisa ban penbi ban perngop ka jingthie jiarap ki babun ba banyo penbiit iki patba banyo kurup ya kabor sensyar kani ke jingkhlaiñ ke sanhima sima karukom yukhonile election kadang ke jesno bar ke jingkhlaiñ ke sanhima sima ke riendia kadang ke jingkiewin kadang ke jekni bor kadang ke jingkwa banyo bat ya ulakam sensyar om shu nam ta ke bhakamiat jong ke jala ke ri kidan sibon ke agenda kabalapun khi na ke bor juga jingdum kidan jesno ru bar ke jingkhlaiñ hagasan hima sima ke pordegin nang yu I prabenget hanu senam ke bagina ya lenti ki sibon ke jingkhlaiñ nag daga dam hagini ki khyndew sngi belalino I don't we shakri ju trying ngilai kendu bali ngilai don ke por juga jingdwai bari ini shakri ju blei dan kreni ke jingja ke baja hari ke sanhima sima kabayong midon jingkremen shu hari ke sanhima sima ke jalame khalya ba ke jinglong jiman ke porthai menta udan wi bri ju blei udan kenjo san po snem hanu snem blei no wang ha ki khlai bana ju snem blei no ngayam khambun bani ke bangla juyam hagi san po snem juga jimjonga namar ngayu I ke jingja ke baja ke porthai ke jinge ke jingjen jar jigi brio ka jing syak khnyot ka jing syak le ben ka jing ma jinge jingjen jar jigi brio ke porthai namar balai ke porthai ke lanang mare set se ke jing pendep ye ke jethulupa juga Bible ngongi pi mendo snem juga jia pen ibor usnem juga jele usnem juga jekna ngenang yu I ke jingja ke porthai na ke pongsai juga jethulupa lanang pendep ye ke jethulupa ke ktien ke U Blei kini gini katu kat ni ke jingja kiba ja hauniu taïew kibran jesno bar ke jethulupa juga ktien U Blei ke jinghiran ke jepen ibor ki thma ke jele ke jingpen kre rinsan ye ke disensyar jong barat khla kum ter tagadau kadingi bengin long shisha baru Blei lalu dan pring jebi ki bampat kala ka bamut wat bo teng shu kala ri ka por ba pin kala ka bamut ban priang no U Trai Jesus Christ kumnong penim kadai bengin long shisha baru Blei im ga jim joga chindwai kala ka bamut nget ke gospel ga U Trai Jesus hagasi pentekas yala petras lapen gendo la dunga ki babon ki paj ba ki ang apara kumnongin ne upetras wong tepin kala ka bamut bat an penmaptis wi wipe away haga gardeng U Trai Jesus bani ma ki pop upetras ula seneng ula kraw ki wong pen email dia na ka pateng menri ka kenriang khamta mingini si ka khado pen email dia na ka pateng menri ka kenriang bal kita ki brio sno ga jela ki bala priang ka ktia la penmaptis la ajar ki syiem la priang sno shaka balang kala ka bamut lait shaka jim penmaptis wan shaka jesang lang shakri U Trai ye shami kendu pergi beri ke shakri U Blei the Bible gong gitu kibala kala bamut kilayani aga jikai kilayani aga jindwai kilayani aga dieslo kilayani aga di shakri grimpai ngila shakri shram plu men syiem U Trai kani ga jingkhat U Trai ni siga ba khado yang ngai tu lo dia ga jonga jim U Trai ngen shakri U Blei
U Blei dem jungok na bneng ni puli mena dega jerai sam kaba lai pulai. U Trai khmih da bneng u khun bynriew. Naga jaga shong ju khmih ya baroh ke shong ke khyndew. Mungkin buat thaw dulu dohnud jigi, buat pyrkhat iki kam U Blei buat thaw dulu ya pi berenga, pyrkhat iki kam kikti jenga barjepi, umdan syiem umdan ke bor sensya umdan ki bor, hima ki balak ban lait dega bor, ki paidïapom, kiri ke perdai ki kentan ki ïohlait ki paidïapom, henry kinu malak balai im de ki paidïapom jongki, unusnem ila rung imtip ki ban jasi unusnem, kabang leyak lenti U Trai dem jingok na bneng. ïohi yo khun bynriew baroh pyrkhat ki kam jenga bat jongpi keiñ kesem jongpi bat jonga yang inai tilot shunu U Blei ngin shakri U Trai U Blei u denga bat ifi pyrkhat U Blei tingin lang shaka jenwai pi bapang basitom khot kerpa de ketemu U Trai un penemi fi daga jingtrei snam U Trai pyrkhat ifi ki bedu jikir mai beran kehiran geduk kerdo ngidan U Blei buka ban pendap ban syiem ke jalan kam jongfi ngai ker ku pi baroh ki shakri jong U Blei ki de khot ka long yin ga jong U Trai hagari ka por ga ayom jong ga jing pendep ye ke jetrupa ga bible ki sike ba khado Trai nga aingu e yeme go Trai me ga por ka bang yo ban ya kren be ki brio ga jamenika halo ni ke jingjai ga jaga borde ga bro jesno bar ga jetrupa ga bible go Trai how ni taïew ko Trai nga kren ga jingkhlaiñ ki brio jame baroh ki ba singap ni ke khubor go Trai abalai begini ke jingjai ga jesno bar ga jetrupa ga bible nya aingo bangira ni ga shara jong ga jetrupa ga penshai karani ga bangen tip ga por ga bangidon ngai ker khuri ki brio jame ke ma ni ga jingtrei ga jingta amar sima khoi ka jing shaman sim ga jiplo mun siga thma ban shakri sherhem ban le ka man U Trai hagari ki singi ko pa ngai nga ba masngo ga jindwai na bangi dwai ga jinget ga dengu Jesus Christ batu pilong ke bala ker khu ga U Trai hake kerteng ba John bor ka U Trai Jesus ai singa ker khu pi baroh amen U Trai un ker khu pi baroh ngin sai syem wepan hau taïew ban sawan banon ra biang ya ka jingïathuhlypa ka taïew kublai shibon ma ka jekershar bi ka jindwai kublai shibon na ka jongfi kiba ya sam ya ka ni ka khubor siki bahi nga sem ki lok ke jor jongfi bar yang ini trelang han ki sike ba khado na ka benta ban pniar yo puru sam je khima jong U Blei na bangi don stan knet por U Trai un ker khu pi baroh na kam da ka buram jong U Blei amen.